ki khubor ki babnya ka presiden kari ka Draupadi Murmu kalau ong ba ka jing penek pensa ya ka boarding kalong ka atiar ka bakongsan Shibun banyere persya ya ka jing jong ka jing kala ka simbening bat ka global warming haba ajing kran ha ka jing rakhi ya ka International Energy Conservation Day hanong ba Delhi hene kasngi ka presiden kalau ong ba ka per capita emission hakari ka dunatang shibenta na ka lai benta na ka world's average emission ka ba penpau ya ka jing shimkia jong ka ban penek pensa ya ka maryang hakani kasngi Menteri Katanat Boarding u RK Singh Ulaong ba ke India ke don hakelenti ban poisha ka thong blabu ha ka jing penmi dunaya ka le air carbon haswa ka por bat kala ban pendunaya ka jing penmi da kumbalai pulai na ka shispa ha ba kren chapang ka jing penne ya ka Energy Conservation Amendment Bill arajar arpuar Ulaong ba ka ri kadang yai persyang ban poisha ka thong ban pendunaya ka jing penmi ya ka le air carbon da saupusan na ka shispa hapo jung snem arajar laipo हम सबकी सर्वोच्च प्राथमिकता है।